Admission open. Ka Patharkhmah Model Degree College, Ri Bhoi District, ka khot admission na ka bynta ka BA first semester. Ka lad ba hajan na ka bynta ki samla pule. Na ka bynta ki jingtip kiba bniah, phone ha u number 8131805590 lane 8830856995. Hadien bun tylli ki wat jong ka jingïakynduh na ka bynta ban pyrkhat ïa ka jingïaleh ban kyntiew ïa ki kam ïalehkai ha ka thaiñ bad ka jingkyrchan kaba na ka por sha ka por ïa ki nongïalehkai khamtam ha ka liang jong ka jingïalehkai football na ki bynta jong ka dong mihngi ka Ri Bhoi District. Ha ka 17 tarik u Jymmang 2025, ka kynhun ki riew rangbah kiba la kyrchan bha ïa ka Ri Bhoi District Sports Association ha kiba bun tylli ki snem ka la ïoh ïa ka jingithuh ym tang da ka jingïakhublei kti ne ka jingïakren, hynrei ki nongïalam jong ka Meghalaya Football Association da lade ki la wan ban aiti ïa ka syrnot jingithuh ïa ka kynhun kaba la tip kum ka Ri Bhoi Mihngi Sports Association. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha Dorbar Hall jong ka shnong Lumdaitkhla Bhoirymbong, ha kaba ïa kata ka jingïalang la pynïaid da u President ka RBDSA, u Bah R.B. Shadap, kaba la wan ban ïashim bynta naduh ki nongïalam kiba ha khmat duh jong ka MFA, ki nongïalam kiba ha khmat duh jong ka RBDSA, ki nongkitkam jong ki sports bapher bapher kiba don ha kata ka thaiñ Ri Bhoi Mihngi, nangta ki rangbah shnong lem bad kiwei kiwei. Shuh shuh kum ka jingpynsah jingkynmaw ïa kane ka sngi jong ka jingïoh ïa ka jingithuh, la plie bad buh ïa u mawnongrim jong ka jingithuh ka MFA ïa ka Ri Bhoi Mihngi Sports Association. Haba ai jingkren bad pynsngew ïa ka jingïaid lynti jong ka Ri Bhoi Mihngi Sports Association, u Bah C.L. Mashring ïa uba la jied ban long kum u General Secretary jong kata ka kynhun, u la ïathuh da kaba ong ba hadien kiba bun tylli ki jingïalang ha kine ki lai snem, da ka jingkyrshan bad ka jingdon jong ki 41 tylli ki sports club kiba don ha kane ka thaiñ ban ïasoh sha ka kynhun kaba la pynlong ïa ki nongïalam jong ka RBDSA kaba long kum ka seng kmie ban shim khia ha kaban ailad noh ban phiah na ka bynta ka jingnang lah ban kyntiew ïa ki kam ïalehkai sha kane ka thaiñ kaba long na ka bynta ka jingmyntoi jong ki samla nongïalehkai. Shuh shuh ha kane ka sngi nalor ka jingai ïa ka syrnot jingithuh kum ka Provisional Certificate, ki nongïalam jong ka Ri Bhoi Mihngi Sports Association kin hap ban trei shitom bad bud ïa ki kyndon jong ka MFA ha kine ki lai snem kynthih ki ban wan, kiba kynthup kum ka jingpynlong ïa ki Football League, ki division bapher bapher, ka jingdonkam ban don ïa ka madan ïalehkai bad ka jingdonkam ban phah report man la ka snem sha ka MFA ïa ki jingtreikam jong ka kynhun, khnang ba ka MFA ruh kan khmih thuh ïa ki jingtreikam jong ka association bad ban lah ban ai sa ka jingithuh kaba pura bad ban ïateh paralok lane affiliate bad ka MFA. Nalor ki nongïalam jong ka RBMSA bad ki nongkitkam jong ki sports club bapher bapher kiba don ha kane ka thaiñ, la ïadon lang ruh u President jong ka MFA u Bah Hamletson Dohling, u Secretary u Bah Sunesh Syiem, u Bah R.B. Shadap uba dei u President ka RBDSA, u Bah Dipson Ryntathiang uba dei u General Secretary ka RBDSA, u Bah R.R. Kynsai Makdoh, Advisor ka RBDSA, u Bah G.S. Shadap, Senior Advisor ka RBDSA, uba bat ruh kum u Advisor ka RBMSA, nangta u Bah H.K. Marwein, President bathymmai ka RBMSA, u Bah C.L. Mashring, u General Secretary, lem bad kiwei kiwei. Ngi da shong, ngi da bishar, ngi da act snem bha, jai pa jai, ïano ba i long bad ïano ba kwah i long. Te kane ka snem i long ba bok, ïa kaba ngi da shong ha ki meeting ki bun bun sien. Ki la ïa sngewthuh ruh na ka liang jong ka liang jong ka RBSA bad ha ka sien shong kaba khadduh, ka executive committee kaba khadduh jong ka MFA, la ïa rai ïa ki ban pynsuk ma ngi ïa kaba mynta hi ka ai ïa ka full-fledged official member jong ki ïa ka shong sha provisional kumto. Te kaba mut ba na ka liang jong phi mynta, phi la lah ban shim bynta ha kane ka community. Kumba na ka liang jong ngi ka MFA, Mr. President, ngi la pynlong ïa ka committee kaba dei ki khynnah under 14 bad under 16. Te mynta ka lah ban shim bynta. Bad kaba dei bad ka Meghalaya State League, kaba mut ki la duh da ki association bapher bapher kiba shim bynta ha ka Meghalaya State League. Te ma phi ruh hangne, Mynstep phi la lah ban shim bynta ha kaba dei bad ka Meghalaya State League MSL. Hynrei ha kaba dei bad ka grant kaba ngi sa ai, namar kat ïa ki association ba shim bynta ka MSL ngi ju ai ka grant ïa ki, ka la long 1 lak ne 2 lak, kata ka shong body kaba ngi sa ai. Te na ka liang jong phi mynta, katno ba phim lah ban pynïasoh ban long full-fledged official member jong ngi, ngin ym pat lah ban ai grant, hynrei phi la lah ban ïashim bynta bad MSL. Te na ka liang jong ngi, phi sngewbha shibun ïa ka jong phi, jong phi shakhmat ban pynïasoh bad ngi, bad mynstep kajuh ka mynsiem ba ngi ïa don, mynstep hangne phi don kajuh ka mynsiem. Kata ka long ba ngi kit ba ngi wad ka association na ka jingmut jingmyntoi jong ki khynnah samla jong ngi ïa ka football. Ka rai kumne ka kong ïa phi President, Sir Marshall, baroh ka team ka jong phi. Namar phi mih shakhmat ban form ïa ka association, phi mih shakhmat ban shim ïa ka jingkitkhlieh, phi mih shakhmat ban pyndonkam lynti na ka bynta ki khynnah samla jong ngi. Ba ngi baroh hangne ngi long nongkam, ngim leh football shuh, baroh ba ngi leh sha kata ka shalor. Ym don shuh kata ka thong jong ngi, ngim leh football shuh. Ba kaei ba ngi long hangne ba ngi long, ba ngi don ïa ka jingkitkhlieh ka jong ngi. Ngi la mad ban peit ki khynnah ki don sap, ki phong, ki bym lah ban platform. Bad kine ki sap ka jong ngi. Te ka daw ka kyrteng ka kong ïa phi baroh ki dkhot jong ka Ri Bhoi Sport Association, phi la mih shakhmat da ka mynsiem ba rangbah, ka mynsiem ba shynrang, bad ngi skhem da ka mynsiem ba tip briew tip Blei. Phin kit ïa ka association jong phi, phin trei shitom, khnang ba ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ngi kin lah ban ïalehkai ïa ka sap ka phong jong ki, khnang ba ka long jingmyntoi na ka bynta jong ki. Bad nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ngi, ïa ka dong Ri Bhoi jong ngi ngi, ka dei ka dong kaba riewspah bha ka jingdon jong ki khynnah ïalehkai. Mynta ka don ka team jong ngi under 20, kaba dei ban ïalehkai ka team Chhattisgarh. Mynta ka qualify sha ka semi final. Na por ki poi ki don hynriew ngut. Na dei na Bhoirymbong, Nongbah, hynriew ngut. Hynriew ngut ki don ha ka team jong ka state Meghalaya jong ngi. Bad mynta qualify sha ka semi final. Ka dei ka dong, ka shnong, ka thaiñ, ka riewspah jong ka player. Te na ka daw ka jingdon jong ka association ka ïarap ban pynmih ïa ki player. Te ma phi ka association phin pynlong ïa ki tournament bapher bapher. Hangno ngi ïohi ïa ki, hangno ngi ïohi ka sap ka phong jong ki. Ka jingdon jong ka association bapher bapher, RBSA, Western Point, bad mynta sa Ri Bhoi ngi. Ngi skhem ba ngi shim bha ïa ka dong ka thaiñ jong phi. Kaban wanrah nam burom ïa ka thaiñ jong phi, hynrei ïa ka state ngi baroh kawei. Te ngi na ka liang jong ka MFA, ngi don bha ka jingkitkhlieh ban kyntiew ïa ka football jong ngi ha ka state jong ngi. Namar ïa ka leng ka leng, don sor sha ka dong ngi, bun bha ki khynnah jong ngi don sap ha ka jingïalehkai football. Bad ka kwah ban ïathuh ïa phi, ka don ka jingpyrshang mynta na ka liang jong ka MFA bad ka state government ban wanrah, ban ai ka jinghikai na ka bynta ki khynnah jong ngi kiba don 18 ngut, ka dei kata 20 snem, under 20. Ïa kine ki khynnah, ryngkat ka jingïarap jong ka state government, ngin phah sha France ba kin leit ban training hangtei hapoh France, 28 ngut. Ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ka jylla Meghalaya jong ngi ka lah ban phah ïa ki khynnah ban ïoh ïa ka training ka ki foreign school hangtei hapoh France. Ngin pyrshang kata ka liang jong ngi ban peit ba ka sap ka phong jong ki khynnah jong ngi ban ïohi ym tang ha jylla, ym ba ngan kren ïa ka dei wat shabar ruh kumjuh. Kata ka dei ka jingmut ka ïa kine kum ka Myriam Ball Association. Khublei shibun ïa ki club baroh ba don hangne. Mister President jong ka MFA, Bah Dohling, kynmaw jong nga, ba nga don ïa dei, ïa mynta ki ïohi tang jingshah sla. Ki nongkitkam jong ka Nelson Thymmai ki dei ki shah. Shatur ki dei ki shah president secretary jong ka club. Te ngim ju tei ïa ka ïing shisyntein, hynrei ba ngi tei nyngkong ka dei ïa ki shah paia pila. Halor jong kata te ngin ïa kynthoh katno katno mala kat kaba ngi mon. Te wat ym sngewsih ïa ka jingrit jong ka jingïalam. Hynrei ngi ngeit skhem ba lyngba kata ka jing, lyngba kine ki result kiba skhem, kiba thymmai, ngin sa nang lah ban tei pat ïa ka na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ka Ri Bhoi Sport Association la seng ïa ka ha ka snem 1997. 1997. Ym don ki ïa ka, ym don district. Don tang Ri Bhoi Sport Association. President Doctor Lawan. Vice President Reverend B R Kongshong, General Secretary R R Kusai Nongkynrih, Assistant Secretary Bah Skin bad Bah R B Shalap, bad u Organizing Secretary mynta u dei Bah Bernard Kitbok. Mynshuwa. Ban pynroi ka sport ha katu ka por, lada ngan ïathuh kumba ka long, ka long ïa ki nation por ha ki kynta. Kin da jaw mat, bad kin da lyngngoh ïa ki jinglong jong ka Ri Bhoi pat ha kine ki sngi ba mynta. Ngi don ki jingangnud ban pynroi ïa ka football, kiwei ki sport ha katu ka por, bad ngi la shim bynta ruh ha ka football ha ki por ki pynïaid ha ka Shillong Sport Association. Bad hangta ka mih ki jingkylli ki ong lada phi wanrah da ka Ri Bhoi Sport Association ka long kumno ngi ong ïa ngi. Te ngi seng noh ïa ka Evergreen Sport Club ha Shillong, kaba tang na bynta kumno ngin ïoh jinghikai ban long referee, ban ïaleh ïa ki madan bha, marshal boy, ki madan kti, madan maw sla, bad kumta kumta. Te hangta na sa ki maw ki ba skur sla, eh, kita. U dei uwei na ki player jong ka Evergreen Sport Club, dei ne? Nangta ki jong Bah Kaw, ki jong Bah Makri, bad kiwei na dei na Umroi. Bad ki player kiba bun ha katu ka por ki dei na kane ka thaiñ. Te halor kine ki nongrim kumba ong lyngkot lyngkot. Kane ka association ka dei kum ka kali ka nang thma, ka la dei ka. La jong ka kali, ka jingneh slem jong ka kali, ka jingbha jong ka kali, ka jinglah jong ka ban ai ka jingshakri ïa uta uba thied, ïa uta uba ïoh ïa ka. Nga trai nga bakla kum shong ha u driver. Hapoh ka jingïalam jong phi, driver, president, Bah Marwei, Bah Masharing, Bah Makri, Bah J S Shalap, ba don ka vast experience ha ka jingïadei bad ka Ri Bhoi District Sport Association kum u senior vice president jong ka, Bah J S Shalap. Dei kata ka daw u ban ong paralok, ka kali kaba thymmai, kaba bha, kaba i Bah Hamlet Dohling president u la ai ka ha phi, ka gift ha phi. Ryngkat bad u secretary Bah Syiem, Bah Sir Syiem, ki ai ha phi kane ka mar kaba rang. Te kumba nga la ong, nga man ktien ngan ban biang. Nga ïohi, nga shimet, ryngkat bad ki dkhot jong ka Ri Bhoi District Sport Association, Bah R B Shalap, Bah Ilam jong Bah R B Shalap. Ngi kyrmen, ngi ïohi ba don ki driver kiba tbit ban ñiah ïa kane ka kali, ban pynsumar ïa ka, ban pynpoi ïa ka ha ka jaka kaba phi thmu. Tang ba lada phi tbit katno katno ruh, lada phi don pat de phim don ka mynsiem ban long smart, ban aiti ban trei ka kam kumba trei mynne mynta, nga kop ïa kata. Nga kop. Kumba trei mynne mynta, khlem pisa, khlem uniform, khlem bol, khlem boot ruh ngi trei. Dei kata ka daw nga sngew lah, kata ka lah, ban ïathuh khana shaphang ka jinglong Ri Bhoi ka Ri Bhoi Sport Club. U pynlong te, pynjam mat. Ka jingsdang. Nyngkong nyngshap te ka la don ka jingïakynduh jong ki katto katne ki riew rangbah kiba don ka mynsiem jingïeit ïa ka jingïalehkai sports, football bad kiwei kiwei. Ba ka por imat ka la dei ban nang pynbha shuh shuh ïa ki kam ïalehkai sports sha kane ka dong ka thaiñ Ri Bhoi mihngi. Hooid, ngi la ïohi ba na ka liang jong ka Ri Bhoi District Sports Association, khamtam ha kine ki snem kiba la leit noh bad kat haduh kine ki sngi kiba mynta, ka la lah shisha ban trei tyngeh ban pynmih ban sei ki soh jong kiba bun ki khynnah kiba la paw la jan ha baroh ki jingïalehkai sports. Bad ka la ban wanrah bun ki khusnam jong ka jingjop kum ka district wat ha ki kyrdan ba shakhmat ruh ha baroh ki liang. Kumta kum ki riew rangbah ngim lah ban da pynrto bad sngew shibun eh ïa ka jingtrei shitom ha ryngkat ka jingkitkhlieh kaba khlem khyndiat jong ki nongïalam ka Ri Bhoi District Sports Association kiba la btin lynti ïa kiba bun ki khun samla jong ka district hi baroh kawei. Haba ym da khlieh bad khlem da ai ka jingpyrto ïa ki. Hynrei kajuh ka por ruh ngi ïohi ba kane ka district ka la nang roi ruh ha ki bun ki liang, kumta ha ka jingbun briew, ka jingmih shuh shuh ki sports club bad kiwei de. Kumta dei halor kine ba ka la sut ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki riew rangbah ban ïa pyrshang ba la kumno kumno la dei ban don noh la ka jong ka association sha kane ka dong mihngi jong ngi. Kumta da kine ki jingpyrkhat la ïa pynbeit ban lum ban lang noh ïa ki riew rangbah, ki riew khmat, ki sports club kiba don hapoh kane ka thaiñ ban ïakynduh lang shisien ban ïa pyrkhat da ka sngewdei ne em ban don noh la ka jong ka association. Shuwa ban sngewthuh jingmut lang bad ka Ri Bhoi District Sports Association. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372767. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.